Hello paralok baroh, te kane ka video ka dei kyrpang na kito ki para ba ïa khap shñiuh lang. Kum shi bynta ban pyni ïa kito kiba nga tharai ki don kiba nang, kim don, kim don tharai ki bym nang. Te lada don ki machine jong phi kiba la saw heh, la saw heh kumto. Te la donkam ban repair, te la shna kum ïa kito ki motor. Shu peit kum kine ki video ba nga pyni hangne. Te don kito ki machine ba kim da shim bha ïa u shñiuh. Te sa law ïa kito ki blade. Lada phi kwah ban long thymmai, te phi hap ban, ka don ka video hangne ba nga la buh. Te sa peit haduh ba kut kane ka video. Hap don la machine ban shoot ïa kito ki bniat. Khnang ba phin lait ban thied thymmai mo. Te to sa peit ïa kane ka video haduh ba kut, te sa like sa share ïa kane ka video. Tang kita, dei shibun. Aïom su sih la kut, la mih aïom su bha, ngin da wer ki lok jor, shu lum shu wah ngan bam khana. Ba da noh ki jingkhuslai, ba phi la ïa tingkai, ngin pynkhih ki met ki phad, ngin pynjem la ki syngkai. Kum shi para ngin long, ngin kyrdem ha ban da biang, rah u khiew ha la ki.